Deng sum happy aga kerteng ke batiang tam unong penem jong Jesus Christ. Ko topik jong ke video jong amantakan singkalong. Kisamla kiba shlur ban wanra ya ka jengkela. Keneru ko de ke request video. Hak ba uway na ki subscribers ba ij ajonga. Message bat upha yanga ban wanra ya ka ni topik syabi. Klem penlen o ya ka port pi ngin sedang. Ke bor ban kela bat ban pen kela kalong ka ba shisha yangi. Kata ka jinge kamlong ka jinge tang ka jongpi Henry jongilang baro namarla thau ya ubriu haka jinglong haka jingting haka wekaliang ka dei hiyangi bandon kata ka jingting namarla rangim don kata ka jingting kan yalamingi syaka jimbakla haka jingim jongi mentah tungin phai syaka ka jingting haka jingim jongi ki kita ka jingting ban syak kentaj ka jingting ban long ki bab her haka jingim ka jingting ya kita ke ding pen kiang haka jingim jongi ngan pensyong norim ya ka jingkran jonga mendakaski naga ketin jong blei naga jinglong bar ka jingim jong uwe usenran ubah hajan bar uji sufris usiman Petrus ubah shisien kumnu taka jingting ka wan haka jingim jongo Lukas ladong kabasan dekot kebalai hadok kabashipau kan pa ujisu ukiu halor kata galing ujisu ulaong ya usimon ubadai utrai jong kata galing nyet no kendet nakarengkeu haba ula syongte ula hikai yake pajba nalor kata galing bat enda ula dep ya kata jingkren jongu ulaong ya usimon to nyet no syakbak hamjelu bat tu penhiar yake jar jongpi bakan dup ngat dokha kenrat ong usimon ni lale shidom baro shimit te ru kamngat Henry namar ba me ong ngan penhiar ya kejar kumta enda kila le ya kene kila ngat bon ba kidokha bar kejar jong kite kala stang bankat kila khot ya laki lok kiba hakwe perkeling keban wan ban yarap yaki te haba kila wan bar kila pendap yaki ling baro arteli hado kila stang ban ngam Usiman Petrus habau loyo iya kane ula dem korop ki khosiu hakamat jong jusu bat uda ongkum ne to khelet no nanga na bangalong ubru uba pop atrai na ba ula ngau kendit bat kita baro ki don lem bat u namar ka jingar ki dokha yakba kilangat kumjuru u Jacob bat u Yones u khon u Sebedi ki balong ki ba yo bental lem bat u Simon enda kumta u Jisu ulong ha u Simon what shapting nado menta menlong unong tongbriu bat kumta kila no yaki baro bar kila bodro yao useman Petros uting Henry ka jingjubab jong Jesu kala penja ya kata jingting jong Petros bat ulayo ya kalenti bar ka jingshai ka bathamai ha ka jingim jong namar ba utip bahalendet jong ka jingting kadon kalenti don Henry utli ki ba penlong yingi bangin ting ha ka jingim jangi kabanangkong ka jingbot not bonsen ka jia ha ka jingim jangi bahabawan ke jingkhot yangi yiting namar ka jingbot not ya ka perthei ni bot not ya kita ki ba utrai uble ula korkhu ya ka jingim jangi bat ngiting namar ka jingbot not ya ka kam ka barim ka bangi jutre Henry u Petrus ting umpun not ya kita ki lembut not ya kita kidokha kibolo yo daka jenggur khu utrai namaro tip bo utrai un sepenlong yo unong tong briu utrai ubakur khu yo bat ula no ya kata ka jenggur khu jong utrai haga jingim jong ban bot ban kongu ya kata ka ke bo utrai ula pha ula khot yo kaju kajia haga jingim jong bahaba utrai u khot yangi ngiting ni bonot yala ka jong ka jingim jong namar ka jing artatin haba utrai ukhot ingi shem lamut ban no ya kita ke kam ke jam jongi Henry usu pendon kam yangi langidon hagano gono kementa haga jingim jongi bat nginlong kinong sakhi jo nginlong kinong tongbru haga to kajaka kabangi tre lane haga to kajaka kabangi pule ka jingting ka baar ka dei ka jing sakut kumba usiman Petrus rengkat bar kita ki perlok jongo kisah kut baro shimit kila persyang lajan baro kita kejaka Henry kimngat ruem kumta haga taka jing sakut jongki haga jing jongki kala pelong yaki bandon kata ka jing du jing kerman berkisngau baga jing jongki kanom yalam yaki ruem kumjuru kajia haga jing jongi kila persyang ban wat kam wat jam haga jing jongi kila persyang ban wat yaka jing nang yaka jing start
bat bon ki aka haga jing im jongi bat habangim yo ya kita ki aka kat bakum ka jing thu kat bakum ka jing kwa jongi bat ngisngau bagi sakut no haga jing im jongi bat ka wan no kata ka jing do jing kerman kan mau ya kan ne ba utrai un sawan bat un yalam ya ka leng jongi shania hau un sakiu halor ka leng haga jing im jongi bat un saongi bread ya ka jar jongpi un saongi pi apply ya kan ka kam lani un saongi pi le ya kan ka business trei ya kan ka kam ngan pen i ya pi ya ka lenti lani ya ka jaka hae pin bread ya ka jar jongpi ka jing ting ka balai ka de ka jing le no e Parkumta haba o Simon Petros rengkat bar kita ki nombo jongo kila persyang baro shimit kimyo ruem bat kata ka penlong ya ki bakin sngau ba kata ka jintre jong ki kalong ke balek no adu bakila do jengkermen bat kimut ban lek phai no shalai yeng jong ki kadau jong ke jing ting ke basau ka de ke jing jendong hagata ka por o Simon Petros rengkat bar kita ki nombo jongo kimut ban lek phai no shayen jong ki kila bo ya ka leng jong ki harengkeu bat kimut ban lek phai no naman baki skau bakalong ka balek no kata ka jingtre jong ki baro shimit Henry haba Yesu uwan ukiu halor ka leng jong ki bat uong ya o Simon Petros nyat ya ka leng jong pi kendiat jengai nagarengkeu bat kumta uai ya ka jingkren nalor jong ta ki leng bat baro ki badona hangta ki yo skau ya kata ka jingkren jong Yesu bat enda ula depan sneng enda ula depan keren ya kata ka jingkren jong ula ong ha o Simon Petros tu nyat ya ka leng jong pi ha ka jaga ka bak ham jeliu kani ka jo ka jia ha ka jing jongi namar ba kata ka jing ye de jongi bat uble kamlong ka bajeliu kumbadon kata ka leng jong Petros halor jong ka rengkiu bar kimut ban phai din no kamdon kata ka jing ide ka bajeliu bat ublei bat habangi la yo ya kata ka jing hikai na ka kten jong ublei u Yesu unong lej ha ka benta ka bak ham jeliu ha kata ka jing ide jongi bat ublei bat haba kata ka jing ide jongi bat ublei ka long ka bajeliu u Yesu un pen pi ya ka jaka ha pen bread ya ka jar jong pi ka jing ting ka basan ka de ka jing kentat haba u Yesu uong ya u Simon Petros ban bread ya ka jar jong u Petros lastang ban aidau ya Yesu tak baong kenrat baro shimit ngala persyang Henry om syamlangat ruem hapo ka jar jongi Henry u Yesu uong mentah haba pila poi hagi benta ka bak ham jeliu hagata ka jingide bat u Yesu mba uong ya Petros u Yesu un ongru ya pi bapin bread ya ka jar jong pi Parkum Petros haba bread ya kata kajar jong kajar kata dap daki dokha war kentat ya kata kacing pa jong Yesu ya pi kan mau ya kan ni ba Yesu udon halor ka leng jong pi un yelam lenti ma u ya pi bat un kedeu ya pi hae pen bread ya kajar jong pi ka jing ting ka bakhado ka de ka jing bishni haba kita ki dokha kilangat ha ke jar jong ki u Petros u klemdon kata ka mensem jong ka jing bishni Henry ukhot ya kita ki wei ki perlok jong ki badon ha kata ka ju kapung bantong dokha bakin wan ban yerab yu ban tan ya kata kajar bat kila pendap ya kita ki len jong ki baro arteli kan mau ya kene ba ha ka jing jong ngim de bandon kata ka mensem jong ka jing ting don ki por ha ka jing jong ngiyo i ba ki wei ki le bakla Henry namar ka jing ting bangin tu ya kata ka burom namar ladangi keren ya ka jing shisha kin samong larap hiyo i baka balang lene ke ying kasem jong pi lene ke imlang satlang jong pi ka bakla ngim de ban kun tang haladehi ke deu ya kita ke jing bakla jong ki not ban kren ya ka jing shisha larap hiyo i ya ka jing bakla lene ka jing duna na ka liang jong kinong yalam kren panwanra ya ka jing kala menta kesngi niyo i bon bha kinong yalam hapo jong ke balang jongi kim don shu kata ka jing im ka jing long ka bakan jaman se Hagasi sonde sngi ublei kilong da kungwe Henry hagasi ke babon pat ka jing im jongki kalong ka jing im bathok ka dap da ka jing syukur not ban kren ya ka jing kisha pan wanra ya ka jing kala hapo jong ka balang kumjuru hapo jong ke imlang salang lada kinong yalam hapo jong ka balang jongi kilong kinong tre bila kilong kinong tre business kilong kinong tre sorkar lada ka jing im jongki kalong ka jing im ka baken reng hagasi ki babon persyang ban pembeji ki keren ya ka jing shisha
katakin ka jing slur jong usamla banuan ra ya ka jingkala. Niyo I menta hagini ki sngi jongi labon ki pastor ki bomlong shu ki pastor ki bakan jaman se. Menshua uwei u pastor u haban pe bon ba ki balang. Henry menta teng arung ki pastor tang wei ka balang. Berkata ka jinglong pastor jongki kalong sting haduk kata-kata. Na keren kenang ya kanina mar ngayo I pagi pastor jongi menta kim long shu ki pastor ke bakan jaman sim. Berkata ka jinglong pastor jongki kam de shu kata ka jinglong pastor lengba jong ka jingkhot. Henry ki long penban ki pastor namar bom don kam don jam shawai. Wanam sngau banga pendon kam yakini ki kintin pagi pastor menta ka singilong ki pastor bamsap. Ngalayo I dalaki jong ki kamat jonga. Ang kwa bantat yano Henry ang kwa bangkaran kelum ya baro. Ngilayo I dalaki jong ki kamat jongi ki wanjing yaseng tangkum ki riu pai ba. Hake jing yaseng met pim juyo isu yaki. Syaki tliu yeng kristan jongi le kim jurung re. Ki ong hana baki bonkam. Menshua uwei u pastor u haban pe santali ke balang. Henry udang yo alat bandrung haman lakawai pakawai ke tliu yang kristan bat itholut ya baro. Henry menta arngut ki pastor tangkawai ke balang kim yo porsyo bandrung. Kimi bha ko kinong ilam. Lada mapi lada manga kinong ilam ngilong kumta sya eken kalawai jong ki samla jongi. Ko ki samla ki khon jong uble. Kaneken kataka jing slur panuan ra ya ka jingkala. Ladang yo I hayeng hasam jongi ki henman jongi ki kimi ki kapa jongi ki yat hagalenti ka babakla not pan kren ki panuan ra ya kata ka jingkala to long phi ki baslur ka jingslur omshu kata ka jingslur ban yele ka thma kum haga por jong u Joshua hende ka thma manta kalong ka thma ka bakan jaman sim lada pila pet ya kane ki video jonga hadu hangne ngatip balang ba jong phi ngin yo ya ka jingkala haga jingim jongi haga jingim haga balang bat haga jingim haga imlang salang jongi ko ki samla ki longmi ki longpa ki para ki henman jonga ki khon jong ble lada ki kimi ki kpa jongi ki bon kam palat saong ya ki mei pa ngim don kam re ka spa Henry ngin don kam shwa ya ka spa ka bakan jaman sim bantei ya ka long ying long sem jongi khot yaki ban penlong ya ka jingya selok san menit ship ho menit nada phimyolat mangasngi at least tang arsen lani laisen shitayo barkumne naga arsen laisen suki pasuki kan salong ka jinglong jongi barkumne ken ngila banwanra ya ka jingkala hapo jong imlang salang jongi ko ki samla kane ken kata ka jingslur banwanra ya ka jingkala hatu phinu ban slur kumu Joshua ong utrai hatu ngam syemla hukum yame tolong ubaklan bat ubaslur wat ting lamne wat kiyo namaru blay jome undan rangkat bat me kat syabamele to blay ka jingsuk undan lem bat pi nagamenta ke borom jong blay tongin ong lang amen bat amen.